Lay pi weng unta ipiteng ya ka Bible series but hakani ka por ko aban warlam sipi ya ka banta ka ba kitu ki pomlong Katolik ki ong patang ka Bible abyang ka Bible ka long ka authority ya ka ba ni pi ni de ban ngai hakaba ni syam ya ka ba ublei ukwa engi bangi de ban le tela hato kane kalong ka bari ne kata ka baong the Bible is the only infallible source of theological truth dari ong ka phare henry habangi pule bnya ya ka Bible hangtung in sa syam ba ka Bible kam syam la ong te kumta but ujisu u la penrem ya ki dustur lene ka tradition jong ki briu te haka Bible but ka balang Katolik kam pentrai kam ya kita ki dustur lene ki tradition jong ki briu hangno ru phinom lap re ya kata henry ki kedeu kitu ki ba perkhat hi dalade om ba ka balang Katolik kale kumta riki ki yo i kumta om dei bakile tin mar kata tungin ya pe la hato tang ni de ben nge tang ye ka ba tho Bible om ba ka balang ka ong hato ka dein em kumta nomar ba ni ki protestan ki ong tang ka Bible alone sola scriptura ti hat ngin ya pe hato kane kalong ka badei ne kalong ka balai si tu ar sha Timotheus jo Paulus apostol kalong ka balai kat khandru ba khanyo ngan pule ka chen tho baro kalong kepala persat mensim da ublei pat kalong ka bamantoy ban hikai ban sneng ban krau ban penbet pen bha ban pensan ha ka hok ka sot ban pentbit pen biang ya ubriu jong blei na ka banta ka kam bha baro but yang pule sanakan ke Bible kacing tho baro kalong kepala persat mensim da ublei but kepamantoy ya kacing hikai ya kacing sneng ya kacing penbet ya kacing penblin ka bah ka hok knang ba ubriu jong blei unyo long janai haba la pendap biang ya u sya kacing le ba bha baro long ba jong kene ke Bible kum ke tien ba tho kene ke Bible kam de per kilong kiju ki tien ti hang tu ke jumut jo tu jing tho jumut jo tu jing tho kamut ba ya kata ke ba ke Bible kalong kapadon kam ban tin lenti yang ni ya ke ba ngila ban yo jing sneng apa ngi pule ke Bible kumbala ong haka sam sispakat khandai kat sispak san ko ong kak tien jong me kalong syarak ya ki kjat jonga kata kalong ke jemut jong katu ke jing tho ko u Paulus apostol tho sya u bishop Timotheus ya ke bang ya ki hok ki bang syam ka Bible ya kita ki bang di ban buat klam ong ba ka tang ka Bible teng ki pun kam ya kane ke dekat kini ki arti dekat ban pensisya ba tang ka Bible ba ngi de ban nge ek ong ka Bible ba hang ni ka kedeu kumta em Henry ke jumut ngi de ban snutu ya ka ba Paulus ula ong ha Timotheus lang ba ka jing tho ya ka city ba u Paulus u ong ha u ba u penon kam ya ka jing tho ba khoi ba long kata ka nong hikai ka nong sneng ka nong kuntu ban pen bha ya ke jing im ju ki priu kata ka ba sneng ya Timotheus ma penon kam ya ka jing tho ba khoi am ya ka Bible ke ba ngi don kam ban sung thu ka long ba hato la don shwa ka balang ne don shwa ka Bible abingi pet ya ki nong rim nadu basdang jong ke jinglong ki Kristan jingdon ki Kristan hadin ke jing kiu no jung Jesus sa peneng
ngim siam la siam marsen kiu jisu shabeneng ni nadu pa u jisu ya lap badon ke Bible ke bangi ong menta ke Bible ini ke jutang ke patmai ai ke jutang barim kaladon ke Hebrew Bible kaladon pat kaladon ru ke Bible ki ba ha ke Greek yang Septuagint namar ba la tho ya la penuan dur ha ke tin Greek naka Bible ne ka jin tho ba khoi ha ke tin Greek naka Hebrew de la tho da nhiều po ngut ki briu ki la lum lang le song lang bat ki la pen kala naka Hebrew sha ka Greek namar ki we pat ki bri we song he ki jaka bom de ba de ka snong la jong le song si we ki jaka ki kren de ka Greek ki pron kam tin Greek kum ta apa ki khamnang yak tin Greek ban ka tin la jong de naka ni ka daw pen kala te apa kum ta ya kane ke Bible kaladon kam hadin pat hadin ba ki apostol ru kim don su ilan seki senran jong ki apostol pada hakas pas nem ke basau kapalang kala ya syong dolbar pat ki legit ya kanan jong ke jentha ba khoi jong ka jutang ke patmai ke bangi ong menta Tirmar kata, labangi ong Bible alone, tang ka Bible, tang pasok ka Bible. Ti kitu ki Kristan bani kong papli kin le kum no haba kim don Bible. Lada don ru dang don tang ki siti jong Paulus. Te haba kum ta dengi ong Bible alone. Tang ki pasok Bible, wat ngek ye ka ong ka balang de ke dustur briu, ka ki briu ki penyai. Tingi la bakala sibune. Te namar kata, ni hab banda sengutu ni hab banda duryap ya ka jing sedang wat habadon jaka jutang patmai ya ka badon ka Bible ombangin su kenok khem nongrim ka jing kenok khem nongrim ka de ka jing penksan jong usoi tan ladang ngim pidiang ya ka ega bo jisu ula benset halor ki senran kemut ngilong antichrist ngai tang ka Bible ngin calong tangki nyang bam kot bat ngim sutu ie rei ni de ban page look between the lines ni de ban page ya ki jing mut jong ki jing tho ya ka tu ka por bala tho balei la tho ya kata ni de ban ni wat bat sutu te nge sa sutu ur ken ya kane ka ba ong u Paulus apostol how Timotheus kasi ti ke ba ar jong kala nong ke ba lai de khat khan riu be khat nyau tin mar kata ik ba u Jisu rangi pule ha ga gospel ku Markus nong ba nyau khat fra du khat lai ik ba u Jisu pen rem hang tu ye ke dustur jong ki briu ya tu ke dustur ke ba u Jisu u pen rem ke de namar ba ki briu ki thau hi ke dustur bat ki ken ya ke ba kham kong san jong ka ain kata ka ba pen rem u Jisu Henry ye itu ki badai ki bentap kong san u Jisu klem pen rem haba u Jisu kren sepang ki hukum u ong kum no la da u pen ken wat e ko we ki barit ru na ki hukum la pen ken ye hukum barok ko we ti namar kata ni de ban sutu ya ke jing hikai om bangin su thau start hi bangi ti namar kata ni de ban sutu ye kane nangta about u Paulus apostol u batai ek bangi de ban bat u ong ya ki jing hikai pateng ki bangi la ai barabar ta traditions ke ba la ai ba ki la im barabar u de ban bat pateng la pateng kata kita ki beri ban bat ya ki jing hikai ya ki kom im kum ki Kristan ki babut ya kalenti jong Jisu ya ki jing im jong Jisu ya kebadon ki sabi jong kebeneng hak ki apostol ya kata bade ban bat kum u bishop kum no u de ban le ya kar u kum im jong bishop kum u ling do soble ni akasing ya ling do soble ni ki priest ni ki presbyter
priest but presbyter kilong kiju kibriu din mar kata ni di ban pat ya kata kepala ai pateng nadu ki porjong ki apostol di mar kata ni di ban wat ya ke badai kentai ya ke ke ba bakla ya kane ngilak ban wat biang hak Bible ya kata ke jing pensisa ba ka balang kalong ka pomla ban bakla haba ya keren sepang ke jing thok bakui but ni syam ru ya kane aka council ke Baningkong ha Jerusalem ka dorbar ke Baningkong ke Banalong ha Jerusalem kani ke dia ke porjong ki apostol ya kiba ni syam ke kam jong ki apostol long ke pakhatsan kat ndriu hadu laipau wat bam ya ke jen bam la terwa ki blai thau wat bam snam wat bam ya ke merat bala kruai batu kiar nakar kom ya shong bala adong pin le bha la da pikiar na kini ki kinora kubor enda lapha eki kila le sa Antioch hangta kila lumlang ya kirungai baro pat kila ai haki ya kane ke siti peki ai jingikai da ka siti kini kinong sarai ki ya shong dorbar nang ta ki ya discuss ni ki ya kren ki ya tai ya ke ba ki dei ban ngai pe ki dei ban ai ya kene ki chingai sa ki riu ngai ba de ya kata kapan pat de ban pat kata ka ban ngisiam hang ni yang suplementan kam apostol khat sang khat ap khandai bat lai pho nang ta su na ka gospel kat kum u Matius nong ka ar phulai ar bat lai ka ba Jisu hang tu hikai ba ki start ai wat ki Pharisee ki don ya ka bor ka ba de hok man ki ya ki bat ya ka kerdan ba ki bat mar ki bat ya ka kerdan ba ki shong hakaket jong Moses dari nomor kata kini kidei kita kibatip ya ka an kibatip ya ki rule jong ka nyam pada ke bagi kren bagi tha dai ban but rek bo Jisu kren ha ka ne kalong arpulai Matius arpulai arbat lai kalong ba ke bagi lepat dai ban but nomor ba ya ke ba kialap kim im they preach but they don't practice what they preach ka ba ha phareng nang ta om tang ya ke ba la tho lut ha Bible baka penlong tang kata Henry ngidon lightly ki mau bersiu hakiba ni pensiong norim ya ke jinget ke jongi om dei tang ke jin tho bakui ngidon ke jin tho bakui barok ko wei ngidon ke jihikai ke bahir pateng ke palong ke bakentang yangi dan ni ang hareng sacred tradition nang ngidon sakawe ni ang ka magisterium the lightly ki mau bersiu kajin tha bakui ani ka Bible kajin hikai hiar pateng bat ka magisterium kemut ka bor hikai jong kinong sarai ki balong hakmat ulong yalam ubadei pop nyong rupa bakui nang ta ka kenhun jong ki bishop para kita kidei ka magisterium the halor kini ni pensionary me ki chinget jungi bat kini kidei kita ki paya ki ba ni pensionary ya ka chinget kat ku mi hikai jung Jisu bol ai pateng haki apostol but ladangi pensionary tang haka Bible te u Yohanes ulong long ko khadu jong gospel kum Yohanes ka khadu ko ba khadu te dang don bun ba ki wei pat ki ba Jisu la pen la da dei ban tho lut ya ki baro ka wei ngatharai ba ka pertehi kam la nyam ya kita ki kot ba dei ban tho tong ko sai am kene de Yohanes arpuei dekat arpusan yang pule yang sai sien te dang don bun ba ki wei pat ki ba Jisu la pen
Lada day ban tho lut ya ki ba ro kawai pa kawai. Ngatarai ba ka pertehi kamla nyam ya kita kikot ba day ban tho. Tikin sami bun ba kikot. Bun ba kikot. Di nomor kata ni habban syania. Nomor ba ni pule ya ka jing im jong u jisur ka bi apostol. Man kas ni ujisu ujubab ya kijing kili ki pakine ki senran ki paningkong ya ki lakili ujisu balai mekren kumtu balai melek kumtu kum kita ki ini siam haka bible haki gospel tongba kumno ula batai kumno ula pensai ya ki wai tang ar jakala jaka kum gijimut jong usumbai ubahap hadau mau kis pidang kisia pat hakadau babaha kum katu ubatai re om dei lut barok khoi ba la thoi kijing batai jung jisu ya kijing im jung jisu kidon bun kijing thoi spang kijing im jung jisu ti nomor kata nisania hano ikini pentip nisania gitu kiba long senran pateng la na jisu naki apostol kisenran jong ki apostol kisenran jong ki apostol ba kumta terter tu ngin syania hakini ki lightly but mapi ki bom de catholic ru pila banwat ya kane kaspapa kabadon ha kabalang catholic mar la pingai tang ha gospel tang ha kabadon ha ka jing tho bukui nomar ba ha ka bible tang don su ki kot ru ki ba sotenat bangin pule pat ki pa hikai ngi gijing im don nyotli ki ba haka hebrew kanon la ino but ki kini ki bala mi no ka bala katolik ki ru ki ino ya kini kim but ya kini oi ki la ban bu la ka jong di kot kim bu ka bible bro ka we ti aba hak bala katolik pat ni don ya kini lightly ki mo bersiu kiba pensai ya ke jemut jungi sapang ke bible sapang ke jinget tu try unyarap ya pi tu penle jemut duryap ha pat ngakhat subhai pi bom pat long katolik pa pin wan se palang katolik nai kren kumne kumtai pi kren nomor ba pi 4 tip entah pila tip nom kren cu ya ke ba pi kren begitu iba komen kumne kumtai ngaso sene ya pi nomor ba pi tip berpim tip nomor ba siam lahi kai bahaya pi but siam lahi kai bahana nomor ba kim kwa ya pi bentip ya kacing sisa dan mar kata ngasusun pi ngatwai ne kepentai jong pi butrai maju mensim jong pensai ya kita nut ki jong pi ba pin yo ya kacing keren jong blai ke sisa ya ke ba ula ayo mensim jong hak balang haba ong balang kristan kemut don tang kawe ke balang kristan di wan hakane kawai kabalang Kristen kabalang kawai Katolik Apostolik. Di nomor kata welcome you pigi ban sawan.